khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka liang ka sorkar jylla ka la phah ktien sha ki nongïalam ka KSU ha ka jaka ba ka seng ka la leit tur ban ïakhih ba shibit 4 baje janmiet, na ka liang ka sorkar kan khot ïakren ha Secretariat. U Bah Lambok Starwell Marngar, President Rangbah ka seng, haba pynbna sha ki dkhot, u la ong ba lada ka jingïakren shibit kam ai jinghun, ka seng kan ïashong pyrkhat ban shim ki lad ki lynti kaei ban leh shakhmat. Ba ka phah ktien na ka liang jong ka sorkar hadien ka jingwan pyni kum ka dak na liang ka seng ka dak ini. Ka pyntip sha baroh ki dkhot ba ka sorkar shibit 4 baje kan khot ïakren ïa ka seng. Bad ngin leit beit tang kawei ka jingmut. Nga shu kyrpad ki dkhot to ngin long ba ïaishah. Katba nang ïakren shibit hapoh Secretariat haduh nga ngeit ba ki dkhot kin ïa ap shapoh ka bar Secretariat. Bad kaei ba mih na kata jingïakren na ka liang jong ngi kum ki nongïalam, pynbna pyntip sha ki dkhot baroh. Bad ïa ka lada kaei ba mih kata kaba bym hun ruh na ka liang ka seng ngin sa shong ngin sa pyrkhat da kawei pat ki lad ki lynti sienjam nangne shakhmat. Nga shu kyntu tang tai dkhot ngin long kiba ïaishah, ngin ap ei kaba ka rai ba ïa mih shibit ïakren bad sorkar, ngin sa pyrkhat ei ba mih na kata ka jingïakren shibit por 4 baje. Khublei shibun. Ïa ba mynta ba ngi shong ïa pyrkhat. Ngin ap shipor arpor ngin sa peit ka long ka man. Te para dkhot phi ïa biang em ïa kata? Biang, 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 biang. Te ba kawei, sngewbha phi ba ïa kane ka aiñ ngi la dep pule la ki kyndon iwei pa iwei, ba ngi la ïohi kyndon kiba ktah bad ïong bha ïa ka jinglong trai ka jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap, ba ngin ïai pyrshah beit ïa kita ki kyndon lada ngi leit shibit ha Secretariat. Ba ngi kwah ïa phi ki dkhot ruh phin ïa don lang ba lada ba ka biang ka jingïakren kan biang, lada kam biang ka mut ngi hap ban pynkhreh biang pat de sa kiwei pat ki lad jingïakhih. Phi mynjur?